Don kiba la kren tang shu ksem ba Prestone la hap ba Shakliar. Mynta uta ba kren u don hangta patrun Shakliar. U smai ata ka jaboh Shakliar. Sngap ba don hangne ruh. Lehse ki bun kiba sngap nangne nangtai, ki bun kiba ïohi ïa ki kam ki jam jong ka sorkar Meghalaya mynta la san, la hynriew snem ne hynñiew snem ka la don. Nga sngew ban ong ba mynha ka snem kaba la dep ha ka MLA nga kyrshan ïa i Bah Shakliar. Kumba la kren uwei na ki rangbah, ba i Bah Shakliar i la wan khot wan wer ïa ngi hangne ban ong, ïa ngin ïa kyrshan noh i Bah Shakliar. Namar ngan trei hok, ngan trei hok haduh ba kata ka hok ym lah shuh ban ïohi. Mar ïa dep pynjop ha ka sngi Hynñiewbud. Hynñiewbud nga tharai ki la kynmaw 12 ne 1 baje haduh 2 baje ngi la dep. Hynrei ynda la wan hangne ha ïing nga mut ban wan dih sha ban wan ïa kmen lang, um don shuh ha ïing. Paidbah ki la ap smam hangne hynrei Bah Shakliar u la leit thaw sorkar sha sor sha paikhana. Kane ka dei ka jinglong ka jong u ba kat ki paidbah nongkyrshan kiba la kyrshan, ngi la ju pynjop shibun ki MLA, shibun ki MDC ha ki snem kiba la dep. Nga kynmaw ba la pynjop jong Bah Dip, jong Bah Loniak kumta ter ter ha kito ki snem. Ki don kata ka por ban ïakynduh ïa paidbah ban ai khublei kyrpang lane ban ïa khublei bad ki paidbah lada ngi wan ban ïoh vote ha kano kano ka jaka haba ngi la jop. Hynrei Bah Hep Shakliar mar ïa jop tang shiteng kynta u don ha ïing bad u la jah noh. Jlang khlem ïohi shuh. Ngi wad shano shano ruh ngim shem. Ngi phone ruh ym ïoh. Ngi donkam kumba la kren ki rangbah ruh ym ïoh. Ngan ym pynjrong shuh ïa kajuh kaba la kren. Hangno hangno ngi wad ngim shem. Ngi ïohi sa tang mynta ar taïew. La ar snem. La ar snem ngi ïohi sa tang mynta ar taïew. Bah Hep Shakliar mar ïa jop ba dep ka la bud tang shi kynta u wan na Mairang hangne u la phai noh sha Shillong. Kane ka pynpaw shai ba dei nongwei. Kumba la kren kine u rangbah. Ne dei nongwei. Te mynta ngi don ki candidate para shnong jong ngi kiba bun. Ne u briew un ym don ka jingsngewnguh ïa kiba la pynjop lane la ba la ai vote lane ïa kita kiba trei shitom. Namar u ong ïa kine nga la thied kumba thied jamyrdoh. La thied kumba thied jamyrdoh. Balei ngan ïakynduh ïa phi? Nga la thied. Mynta u wanrah sa kawei pat. Ne la long kum panah. Nongwei panah. Mynta wanrah sa ka minah. Ngi ki paidbah ngin bam aïu? La tylliat, la shah tylliat ïa ngi kumba shah tylliat shikni. Ngi ïoh tang da ki umshit kiba la kyntait na u. U un ïa bam phareng, un ïa shat phareng ha ki restaurant heh, ha ki hotel heh. Ki paidbah na Mawthadraishan kin tyrkhong, kin ym ïoh wat umshit ktung ruh. Kin ïa shat dkhar, kin ïa shat phareng hangto. Mynta i wanrah sa da ka minah kabym dei trai shnong shane. Shu wanrah tang ka kyrteng thep vote. I ong ïa nga shisien ba em ngi la dei ki trai shnong hangne ha Kynshi Mawria. Te nga kylli phi la khar plastik katno sien ha Kynshi Mawria? Namar ngi shait pynkhuid shnong shisien shisnem lane arsien shisnem. Katno sien phi la pynkhuid shnong, phi la khar plastik? Khlem lah jubab. Ai kin sa jubab mynta shibit. Katno sien phi la wan khar plastik lem bad ngi ka shnong Kynshi Mawria lane Kynshi Bangla? Nangta kaba ki kren paidbah, ym dei tang ba kren paidbah, u Mai Choping u la kren shai ba ha ka Mawthadraishan ban pynïaleh da ka kynthei namar u sing u dei shynrang. Te ki pynïaleh da ka sing ki briew kim thep. Te ïeit wat sngew ei la ïaleh na u sing. Tang ma ki ong ïa kumta. Pynïaleh da u sing. Tang ba mih da ka sing. Phi ïa tip sa ban ong ka sing. Don ba tip ban ong ka sing. Tang kine ki la pynkylla khongpong ïa kata ka jinglong tynrai jong u sing, pynkylla noh ka sing. Namar ba kine ki briew ki don ka bor ban klun tylli, ban nguid tylli ka Mawthadraishan. Ym ban synshar ïa ki paidbah ki suk, hynrei mynta ruh kin wan thied kumba thied jatira. Mynshem snem la thied jamyrdoh, mynta thied jatira. Na kata ka daw, balei ngi mih noh na ka party HSPDP, ngi ïohi ka imlang sahlang kam long. Ba mynshuwa la dep ïakut ba ha ka por mynshem snem ba la khih bha kane ka pyrthei, Mawthadraishan jong ngi ban ong ba u nongwei, ngi ong to ba hep, to se. Ngin ïa kren ma ngi para rangbah. Ngin ong tang ba phi la pynlong ka jingkren ïa ka MDC, ngin buh da u Mawthadraishan ba long u trai shnong. Ïa kane kaba ong nongwei, kumba ong to, ngi ong to ngin da pynjah la ka pynjah. Hynrei MDC da u trai shnong, ïa kata lei de ong 100 palat, 100% palat. Te mynta ka dei 100% minus. Khlem bat. Ngi la kwah ban kyrshan ïa i Bah Budna bad kiwei kiwei ki candidate MDC kiba bun kiban apply. Hynrei u ong em, kine ki dei tang kiba duk te. Kiba duk ym long ban ïaleh election ha Mawthadraishan namar donkam tang kiba heh, tang kiba don spah. Te ba heh sa sambha te pisa jong phi. Ngin sa nang ïatwat ma ngi. Samlem ïa nga ruh ba la pynjop ïa phi. Ai lem ïa nga ruh. Kumba katto katne byrni. Namar mynta phi la khreh da ki trok ban wanrah pisa ban thied kumba thied shana ma ngi shane. Ngi thied shana te 5 tyngka, 2 tyngka. Te phi, phi ai ïa ngi 2000, 5000. Ita i dei ba shana ha ngi. Ngi ruh ngi kheiñ shana i 5000 jong phi. Namar phi, phi dei ki briew kiba don bor ban klun tylli. Nangta pat de shortcut shortcut ngan kren. U ong kumno, ha por ba ngi ïakynduh ïa ki kam kontrak baroh kat kaba don ngan ai lut sha Mawthadraishan, lait noh tang ki bym lah ki Mawthadraishan. Hynrei da khongpong ïa kata. Ïa kita ki kam u la leh da khongpong. Nga la shong shit ban kren ïa u ha madan Umsoid. Hangne ha ka last meeting ha ka election kaba la dep. Nga ong Bah Wen 50 lak um pat thep tyndar. 50 lak hapoh um pat thep tyndar, 50 sha jrong sa thep. Lada ki Mawthadraishan kim don. Nga la kren shong shit, nga dei briew ba bat bha ïa kular. Nga la kren shong shit, phi tip nga trai, ïa kata phi ïohsngew bad phi ïohi ïa ki YouTube. Namar ba u ong ba heh, kaba heh palat pyn sa leh ma u, hynrei kaba 5 klur, kaba 10 klur, ba 20 klur, 30 klur te Mawthadraishan ym ïa lah te. 50 klur ruh ngi nang lah te. Khongpong ka don kata ka kam ba ki la khot tyndar mynha kane nga bna sha ki area Mariaw bad shawei shawei. Ha ka kyrteng pa Bah Collin Sawkmie i kam ba tang 10 lak ruh, 5 lak ruh. Mih tyndar sha thaiñ Mariaw ar lai tylli, sha kiwei kiwei shane. Kylli kyrteng jong no. Dam dei kyrteng kpa ruh, kyrteng Bah Shakliar. Bah Bun ne, Bah Ban ne, Bah Bin ne, Bah Um Siang, Roit Siang, Hep Siang, pat pat kine. Kam pat dap. Ngi ba don hangne, ngi la pynjop, ngi la mih noh namar ka jingkren ha madan Umsoid jong nga ka la long lehnohei. Hynrei nga bat ïa kata bad ngam don ba ngi pynjop ruh, ngi la pynjop bad ka pynjop bad ka phet. Namar phi kylla ïa ki jutang. Nga don ban ong ba lada ïoh tiket kum kine ki Mawthadraishan tynrai, ngi ong noh bym dei nongwei, lehse ngam pat phet. ban ïakyrshan bad kane ka seng HSPDP. Hynrei wanrah da khongpong, da ka sing kaba na Mawsynram. Duk haduh katno te Mawthadraishan. Ym don briew Mawthadraishan. Phi shah leh beiñ. Ngi long kiba shah leh beiñ. Nadien nangne, ko ki nong Mawthadraishan kiba ïohsngew ïa kane ka kyndong, da lei lei wat nym thep ha kane ka nongwei shisngi. Ka bym don vote hangne ka dang don tang mynta. Ka bym dei trai shnong, ym pat wan khar plastik ha Mawsarong lane ha Kynshi Mawrie. Lada phi la khar plastik, phin sa ïa peit lashai ïa kine plastik ka wan khar ma ka. Ngin ïa bret ma ngi ai kin khar. Lada ka la dei shisha kumta. Te namar kata kan ym dei ka trai shnong. Da dei trai shnong ne ban kylli kata, hooid nga la khar bunsien. Hynrei haba dei ka nongwei, ka mut ba in ym lah ban jubab. Nong Mawthadraishan lada ki stad, lada i sam bai shana, thied shana. Da sam bun ai lem ïa kiwei. Ai lem ïa kiwei. Shim beit. Wat pynpaw, wat wan meeting bad ngi hangne ruh. Phi leit beit sha ïing ba sha clear. Namar la sam mynta sop sop man ka miet. Te leit beit shim tang ba ka vote thep ha ka sorkar. Kaei kata ka sorkar, ba sha clear u don ka sorkar te. U shim ruh kane pisa ym dei ka jong u, pisa sorkar te. Namar u don bad ka kot ba la pynïaid da ka kot, Conrad Sangma, Bah Prestone ki long ki nongïalam jong kane ka sorkar Meghalaya. Ba sha clear da sha kynjat tang lashai la hap hi. Don kiba la kren tang shu ksem Bah Prestone la hap ba sha clear. Mynta uta ba kren u don hangta patrun sha clear. U smai ata ka jaboh sha clear. Ko ki paidbah nyuma, wat nym kren ïa ka bym dei ban kren. Kren antad lada kren ïa kano kano ruh. Lada phim lah ban pynphai, phi kren kata phi la dei nirem. Nga te haba nga kren ïa kata, ong wat sa pynphai ne wat kylli ïa nga. Ngan sa jubab. Ngan ym don jingeh khyndiat ruh. Lada phi ong bym dei nongwei, katno snem phi la don hangne? Katno snem, ai in batai ma i. Ai in kren ma i. Ngi la sah hangne 40 snem. 45 snem ngi la don hangne. Te kiwei ki party baroh ki dei ki trai shnong, ngan ong da kaba shai. Ki dei ki trai shnong Mawthadraishan, trai muluk, ba ki don hok ban ïaleh. La phi ong ka UDP, la phi ong ka VPP, la phi ong ka NPP, la phi ong ka Congress, hynrei tang kane kawei kam dei ka trai shnong. Nyuma wat nym jied ko ki paidbah, kat kiba ïohsngew. Pisa te shim beit. Shim beit pisa, leit sop sop beit, ong nga don bad phi te kong. Nga don bad phi te Bah Hep. Nga don bad phi te Bah Coming. Shim beit te kin ai beit, kin sa kylli, phi don ei? Lada phi don bad ngi, ong beit nga don bad ngi. Nga don bad phi barabor, tang ba ka vote thep sha ka sorkar kaban ai ka jingïarap ïa ngi baroh. Nangta kawei ka long ba nga don hangne ha kane ka party, ngam da ong ba ngan khmih lynti ïa kata ka kam kaba nga dei ban trei kum kontraktor. Phi tip mynta ki kontraktor kiba bat bor ki dei tang ki minister. Hynrei kane ka sorkar kam leh kumta, ka ai ïa ngi da ki online. Da kren ïa kata nga don bun ki jingtrei ba nga ïoh da ki online. Ki PMGSY, PMGSY bad kiwei kiwei ki kam mynta ki ai da ki online, kata bym tip mano mano ruh, dei tang ki kontraktor kiba tip. U minister um lah. Chief Minister, Deputy Chief Minister bad kiwei kiwei ki sorkar kin ym lah. Hynrei lada ka hap ha kane ka state ba control ka state bym ai online offline ïa kata ki lah. Te hynrei ym lei lei ïa kata. Nga don ha kane ka party namar ba nga ïohi ïa ka jingtreikam jong kane ka party ka long kaba jop ïa ka state Meghalaya jong ngi. Nga la kren shisien ha Nongkhasen, nga ngam hun. Namar ka jingangnud jong ngi ka long ba ka surok heh kawei ka dei ban don na Damsait sha Umshyrpi khnang ban lait kane ka block ban leit jingleit ki paidbah ban leit Guwahati, ban leit thied jingthied lane kumta ter ter. Bah Prestone u la ai ïa ka surok na Damsait haduh Umshyrpi ka four lane. Dei ne ym dei ong? Ta ka dei ka jingshisha. Ngi don kum kata ka mynsiem ban ong ngi don ha ka sorkar ko ki paidbah. Bah Shakliar u wanrah ïa kata ka stadium hangne, kata ka district sport stadium jong madan football hangne ha Kynshi Bangla. Tang katto katne u ong nga la rah noh shawei. Wan plie, la wan da u DC, la wan da u Chief Secretary jong ka Meghalaya, la wan da Bah Shakliar bad kumta ter ter, la declare noh hangta kumba 20 ne 30 klur, ngam da tip bha. Te hynrei mynta u la rah noh shawei. Kita ki nongkynshi kin bieit seh haduh katta katta. Balei phi wan ai kai? Balei phi wan ai kai? Ai un jubab shibit. Haba ngi ai sha kane ka madan heh ba dei jong ka Kynshi Pyllun baroh kawei, baroh hynriew hynñiew tylli ki sordar. Kane kaba phi tip ki paidbah naduh mynhyndai. Um treh namar kan duhnong. Ka duhnong da trei hangne. Namar hap pyndap filling kham heh. Da hangtai ha Bangla, Kynshi Bangla de ong hangne te biang. Wei ban ai ïa kata kaba la shna. Ngi la pynlut da ki klur ban theh filling ïa kato. Paidbah shnong Bangla un ym sngewtynnat namar u ong tei ha kane ka jaka kaba la thied da ki riew hyndai la don da 60, 70 snem mynta. Tei hangta. Te mynta pat u ong em, da tei hangto ka lut bun than. Ïoh nongduna. Te da ïoh nongduna, balei phim pynheh? Balei phim shna ïa kata ka, lada ngi don ïa ka wah Kynshi ruh dang lah ban tei tang ita i stadium shi troh ym lah. Phi kwah tang ban shu ïoh kput beit, ban shu bam im beit, ban shu klun beit, ban ngoit tylli beit ïa kane ka Mawthadraishan. Baroh ki kam kiba mih kiba bat ma phi, phi la klun tylli, phi la ngoit tylli kumba ngoit kine ki bseiñ ba ngoit tylli ïa u briew, ïa ka masi, ïa ka kulai. Ki mut ban ngoit haduh katta ïa kane ka Mawthadraishan jong ngi. Kine ki nongsynshar kiba wan shisngi ha kane ka Mawthadraishan. Kim dei ki trai shnong. Mynshuwa ki ong, o, Bah Buror u sniew. Ha jinglap jong nga te ïa nujor mynta te Bah Buror bha palat. Bah Shakliar kan sniew palat. Bah Buror hooid i shu long kumto khap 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 khap, i kren ktien katba mon, hynrei mar dep kren i ong, o, to to to, ale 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 ale, ka ïa phi donkam. Phi ïa Bah Shakliar te. Da wan donkam ki briew, ap ki briew hangne naduh 10 baje haduh 3 baje long don ha jrong ha Armala, ym pat dap thiah suar. Suar wan miet ne miet pat dap thiah. Ta ka dei ka jingsynshar paidbah. Suar aïu ta? O ba hep. O ta ta ta. Khublei shibun. Ngam da kren jrong, ki don kiwei kiwei, ïoh ka duh noh ka por to. Khublei shibun ïa kane ka jingkren ka jong nga. Nga ai khublei ïa phi ki Mawthadraishan ba ïeit. Sa shisien ba phin da lei lei ruh, ba phin ym dei ban jied shuh ïa ka sing kynthei. Bad ym pat ju ïoh ruh kata ka sing kynthei. Bad mynta ka dei ba kan leit suk sha Mawsynram ka shnong la jong lane sha Shillong katba dei. Khublei shibun. Ha ka 21 tarik ngin ïa mih, ngin ïa shon ha ka shap sorkar, kata ka dei NPP ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Khublei shibun.